Sasisian pat ngi pedang sungpha ya phi baro sha kaneka Bible study ke jongi ha kaneka janmet ka bamenta ngimla klam na pen pau ke jing aingu yu blai ya ka jingdon ringkat ke jong u ya ka bau pelak bat penlong yangi kumni kumangilong sa sisien pat te ka Bible study ha kaneka janmet ka bamenta ya ka ba ngala shim na ka ktin ke jong u blai kata kat kum ka Gospel ke jong Mattheus kalenong ke besau ke dekat ke beningkong hadu ke bakat wei. Ke Gospel ke jong Mattheus kalenong ke besau ke dekat ke beningkong hadu ke bakat wei. Ke bayitu yengi syapang ke jing pensoi yau Jisu. Ke jing pensoi yau Jisu. Ke Gospel ke jong Mattheus kalenong ke besau ke dekat ke beningkong hadu ke bakat wei. Ke bayitu yengi syapang ke jing pensoi ke jong Jisu Kris. Ya kani ke jing itu kana syapang ke jing pensoi Jisu la ru ban syam ha kiwei pat ki gospel. Kata ke gospel ke jong Lukas bat ke gospel ke jong Markus. Handrai ka don pat ke jing yaper ha ke rukom tho apdeng jongki. Ha bala penbaptis Jisu ha ke Jordan. Mensim bakhuj ulawan hiar ha da ke dor kum kaparu. Mensim blai ong. Dawan syong ru ha Mattheus lai kat nriu. La pendap do mensim bakhuj bat blai la ong ru. Melong kon jonga ba e. Hame ngasngau ba e. Lukas lai arpoar. Hadin ba ulami no na ka Jordan la yalam do mensim sha kari klau. La ban sngau tho ba Jisu la lej marwei syari klau. Namaria kenika khana ja ayu hari klau latip tang na Jisuhi namar omdon kibanya don lang bat ha kabakum kata kepor ula don ha kari klau sau pusngi ban penkre yela de na kabenta ka kam ka ublei ula pha yu ban pendep ha kani kaperthai kani kari klau ka don harut ka duriau bayap Dead Sea. Uwe ni kinong thok commentary William Barclay ong ba ka jinghe jong kata ka riklau ka long kumba lai pusan la khatsan mail bat la khot ya ka da ka kerteng jeshemon kabamut kaba la penjot kaba la sha ino lani kaba selen ka jaka kaba dap de kimau ramsong kaba ka kenjang jong ka long kumba shihajar arspa put nasladuriau. Kajing don jong Jisu ha ka riklau sau pusngi kapne ka jing jaring khat. Ha ka testament ka barem la kdo bun sin yaki sau pusngi. Genesis new sau Exodus arpu sau khat pra. Kitab jong kisim khat khandai pra bat Jonah lai sau. Yaki Israel la pensakma hari klau sau pusnem. Bat la ong bala besa yaki da ki kamba ki jong ublei. Hanrayu Jisu pat udon hari klau sau pusngi bat ula syak tengan ru sau pusngi. Daya kabakum kata kapor kajaka kabakenjak balayalam bat bala pensoi ya Jisu. Mentangin ya pet ya kajungmut jangani kekentin jing pensoi. Ka kentin jing pensoi ka thau ya ka jing persang ban penget ya pensulur ya nur ban le ya ka basniu ban le persha ya ka man ka bakhut ka jong ublei ya ka ni ka jing pensoi la kren bun sin ha ka Bible bakawan barabor na usaitan ubalong utolong jong ka jing sniu baro Genesis lai Mattheus sau lai shiti ka baningkong Thessaloni lai san Shiti ka baningkong Korin kalanong kaba nyo ka dekat kabasan. Hakawai pat kaliang ka ktin jing pensoi ka thau ya ka jing tenju. Ban penlong janai bat ban pen prang yanu labu ublei ubo ya ka jing tenju. Ngikan ma ublei ubo ya ka jing tenju yu Abraham. Ban pen prang ya ka jinget ke jong u. Genesis arpoar iwei. Ngikan mauro aba ublei ula tenjo yu Job ong kumni.
Andau la tenjo yang ngan mi no kum keksiar. Job arpuar shipho. Kum ta ublay uyay tenjo ye ki breu ha ki babon ki por. Shithi ka baningkong chong Petros kalanong ka baningkong ka dekot ka banyo. Sao khat ar hadu khat lai. Bat Jacob iway ar bat khat ar. Kanay ka pen i. Ba ublay utenjo yang ikum ki breu. Ban penlong yang ki breu. Na ki ba janay, siya ki ba kam janay. Kum tala ban ong ba ki jing pensyoy ki mi na ki jing tenjo. Yau Jisu labu ban tenjo do ublay kum balong yang ki breu jong u haka testament ke barem. Bat lengbana kata ki jing tenjo ki jing pensyoy ki wan na usot tan. Kum tala rangi job i kita ki jing pensyoy ngin long kum ki breu ki batamay. Bat ki ba kam janay. Kum balapan perang itenat ya keksiar haka lawarding. Kum taru lapan perang ya kejengit kejongi kum ki breu, kum ki Kristan ha ki jing tenju. Ki balong, ki jing ki jing ele, ki jing pang jing shitom bat kum ta derter. Kaktin jing pensyoy kamut ya ke jing mut ke babha. U Jacob uthok kum ni syapang ke jing pensyoy. Wat ong uno ru em habala pensyoy ya u la pensyoy yang na ublay. Nabaya ublay omla ban pensyoy da kabasniw. Bat pensyoy ma u yano ru. Jacob iway katlay. Kakam ban pensyoy kadi kakam jong usaitan ban yalam ye kibreu syagal lenti kabasniw. Usaitan ju tenju. Hanrei u pensyoy. Bat ublay ju pensyoy hanrei u tenju. Kajo kajing ja kalak ban pau kum kajing pensyoy bat kalak ru ban pau kum kajing tenju. Kanuksa haba ki breu ki pang ki shitom. Usaitan uju pensyoy ye ki breu ban keren ben ye ublay kum balong ye ujub. Kalok jong ujub kala pensyoy ye ujub. Haba umat ye kajing pang. Kala pensyoy ye ujub ban keren ben ye ublay. Hanrei ujub pat ula job ya kajing pensyoy usaitan da ka ba ula yeng ha kajing nget ban syanya yala ka jong kajing im ha kajing penyat ka jong ublay. Ujob ya kajing pensyoy. Ujob ru ya kajing tenju ka jong ublay. Kum ta kani ka kentien jing pensyoy kadai ka ka balak ban yalam sya ka basniw ni sya ka babha. Bat na kata ka daw ngila ban ong ba kijing tenju hi kiwan na ublay. Kat ba ki jing pensyoy pat kiwan na usaitan. Kai ka daw ba usaitan ujit e kapor hadin ka jing penbaptis ban pensyoy ya Jisu. Kai ka daw usaitan ujit e kapor hadin ka jing penbaptis ban pensyoy ya Jisu. Maria da penbaptis u mense mu blay ula rong ha u. Markum tahi ula let keu syakari klau. Balay ulet syari klau. Ka gospel kaya tu syai ba on ailat yu usaitan ban pensyoy yu. Balay don kam ban da syak pensyoy kerpang hadin ka jing penbaptis. Kawai kabang idei ban sengutu kalong. Ba Maria da ban penbaptis. U Jisu ula sengutu ya ka jing kia jong kakam kawa ukupa jong u ubah beneng u kwa ya u ban pendep. Klempep ki jing puson jong u nadu Nasaret kila dep don lupa syapang kakam ke ba udai ban trei bat ban kit. Ya kata ke jingkit ke bakia. Kata ke por ke lapoi ya u mentah ban kit ban trei kakam ke jong ukpa. Ban pentrei kam ya kata ke ladei ya u ban don ke por ke bakerpang. Kam tam bat la ujong ukpa syapang kalenti ke badai ban yat ling ba bat ban le haba un setrei ya kekam kabakrau ke jong u. Kisau pusngi kilong kipor ki bakordor ke jing im ke jing trei ke jong u Jisu Kris. Klempap kini kisngi ki ba ulade ban yo ya kepor ke bakuluit ban lau jong ukpa. Haswa bu un sedang ya ke ministry ke jong u. Klembam klemdi hanrei udon ya ke jing bam ke bakiwei kimla ban yo i. Kamde kepor ke besuk yo u.
Ulade ban perkhat bah ayu bat kumno un sedang ye kekam kabadon hakmat jong u. Kilanti ki don shibon. Handrei ka kelenti kabayadei bat commission ka jong u ya kata u perkhat. Ngin ya pet pat menta ya kini kilai teli ki jing pensoi. Kiba u Jisu usha ban pensoi ha u soitan ban bau dang don ha kari klau marwei. Kajing pensoi ka baningkong sao ka lenong dekot ka ba ningkong hadu ka ba sao. Kajing mayan ka baningkong kalong ba Maria dep syak pan baptis u mensi mu blei ulayalam yu Jisu sya kari klau ban pensoi yu u dau soitan. Hari klau ka jaka ka bakenjak marwei ka bangi jumut dor ba usaitan umdon. Handrei hangta penban ki bor usaitan ki krau hadu kata-kata. Hari klau omdon paralok, omdon parajor, lait na kamariang. Don ki ba perkhat ba ki jing pensoi ki don tang haki snong beriu. Omdon ka jaka kenjak ka bakenjak katnu ka ba usaitan umdon. Omdon jaka kaba kendong katnu ru hakaba ki jing pensoi kimla banwan haki beriu. Kata nang kenja kata ki jing pensoi kinang jor. Habau Jisu dan hari klau marwei umut dor banya selok lambat ublei bad ukpa jong u. Penbandai hakaba kum kata kapor usoitan ujuan uan ban pensoi ya ke jing im ke jong u. Mangiru abang idon kamta maga jing em ga jongi ngi jumut dor ba ki jing pensoi ki juan borobor na ki weipat habang iya don lang bat ki weipat ki para breu ki paralok ki para jor hanrei ki jing pensoi ki wan ru agapor kabangi shong marwei kabangi don marwei lingba ki jing mut ki jing perkhat ki jongi ka jing pensoi kala banwan si ki breu na sabar lani na sapo. Kijing pensoi daladi hi kamdei kapop. Upol uong kumni saga sitish kinong Ephesus kalanong kabasau kadakot kabandreu bitar handrei wat le pop. Kajing pensoi kalawan haka bad u Adam ban bam ya udeng so adong. Kajing pensoi ban le kata kamdei kapop. Handrei kajing ko ngu jongki ya kajing pensoi ban bam kadei kapop. Kapop kasdang nadu bangi pendem ya ladi ban le ya ka. Ngiwat lat bat ngi thau lat ban le ya kata kadei kapop. U Jisu ula syak pensoi na marba utngan. Kajing tengan kadei kawei kabor kabak rau ya kibreu ban yalam sya ka ban le ya kinu kikam kibasniu. Ngile pop ban penhun ya kajing kwa kado daga lenti kabomdei. Kane kadei kajat jing pensoi kabalawan hau Jisu menbau dang don hari klau. Mudur mentau Jisu deu breu kum mangabat kum mapi. Ban syak tangan sau pausngi kamlong kekam kabasuk. Ulas dang ban sau tangan. Hadin ba ula yok kajing penbaptis u Jisu ula sau tho kabor kaba ukupa jong u ula ai ha u banle. Utip menta ba udan ya kabor banle iki kamba wat ban penkelak pu iki mau. Usoi tanru utip bahaya kata. Ha kapor kabakum kata kawan kajing pasiau kabari kajong usaitan kabaong lada melong ukhon ublei to hukum ye kini kimau bakin long ki kupu kabamot ro to pen kelak pu yakini kimau ha kani kajing pensoi kabaningkong don lai teli kijing mut bat kajing mut kabaningkong kalong kajing bu hau Jisu ya kemensim jong kajing artatin. Lada melong ukhun ublei. Kani kajing ong lada kayalam jing mut kumban ong bo Jisu umdei ukhun jong ublei. Kayalam jing mut ru ban artatin syapang yaladi. Namar bo udon ya kajing long kum ubreu. Utip bo ulang ukhun jong ublei hendrei kum ubreu teng kawan kajing artatin. Usaitan uyo iya kani bat ulaong seriem kumni. Pensisaya ladi. Bamedai ukhun ublei. Kani kajing keli kalong kaba bha.
Hatu don kamu ban pensisa ya kata da kabapen kelak pu ya kimau. Ujisu uyo i ya kane galenti ban pensisa ya lade bau de ukunu blay kamlong ka bade kumta ulakan tat ya ka. Kajing mut ka baar na kane kajing pensoy ka baningkong kalong. Ba uperkhat ningkong syapang ya lade. Kajing perkhat ningkong syapang ya lade. Ujisu ulat ngan bat klempep ulakwa ban yo jing bam boon bam. Ubre ubat ngan berobor uklet lut ya kepertai tangkum no ban pen kedang ya lade. Lada upen long kupu ya kimau unyo ban bam bat ban im. Karup kom perkhat kalong ke basngau dei ba. Hanrei kane karu kom perkhat ka kit jing mudru ya ka jing ya lade. Selfishness. Kabatang yaladi. Uperkat chua syapang yala kajong kajing tengan. Kidon shibun ki breu ki bawat jing mentoy haka kerteng jong ki weipat hanrei ka khmat ka baningkong kadei yaladi. Kumno kum ki Kristan hatungin pet chua ya ka jing dawa jong ka kam ningin pet chua ya ka jing dawa shimet la jong. Kadei ka jing kali ka ba ba. Hanrei kadei pat ka jingkeli ka ba don kam haswa bu Jisu unsdang ya ka ministry ka jong u. Ka jingmut ka balai na gani ka jing pensoy ka baningkong kalong. Ba ki jing perkhat jong u Jisu kilong ban pen ya ka perthei ban kreng ya ka perthei sha ka jing pen ka jong u. Kumno onle ban syuyalap kat nungut ki ban snap ya ka. Kamlong setia ke kam ke besuk ban penkela ke bamut iki bereu da ke basyuyalap da ke ketin. Usaitan akan ikapor ula pen ke lenti ke badei Kata kalong ban penbor yu Jisu ban le ya ki kamba ban penkela kepu ya ki mau kenang boon pen kedang ya ke jing don kam jong kado. Hakibenta hadin haka ketin ke jong ublengi yo iba Jisu ule sisa ya ki kamba. Hanrei ule ya kita ki kamba katkum kamon ka jong ukpa. Hanrei hakani ka jing pensoy pat. Namar ba utip bagari kamon ka jong usoitan kumta uklem le ya ka. Karukam perkat jong usoitan kalong ka basngau dei Hanrei hau Jisu kata kalong kalenti ka bom dei. Kadau kalong baban kring ya ki breu da ka ba penbiang ya ki jingdon kam ki baken jado kamut baki breu kin bot ya u klempep. Hanrei ban bot ya u Jisu tang namar ba u penbiang ya ki jingdon kam jongi kalong ka babakla shibun Ki breu ki lak ban bot ya u Jisu da ka ba ki kmi lenti ban yo kalong yasriem kum kaperkhat ki breu menta ban ai kenang ban yo ban ai kenang ban yo kalenti ka bau Jisu Kris upen kam de kalenti ban kemen hakabayo hanrei ban kemen hakaba hanrei babon na pedang jong kum ki bre bat kum ki khon ki jong ublei ngi kemen tang kumno habangi ngi yo ngi kemen hanrei ngi sngo dukha mensim ngi sngo si haba ngi ai. Ngin kemau ya kawai kajing shisha. Ngi da kabangi yo. Bat ngi pen da kabangi ai. Ngi da kabangi yo. Bat ngi pen da kabangi ai. Ukhot ya ki bre ban ai ya la kajing Om ban wat ya ki jing don kam jong kajing Ujisu lawan ban ai ya la kajing da kabau la yap alor kading pna. Ula IT yala de da ka balanlot iki baro jong ka pertai kenang baki breu kin yo ban Namar kata ka lenti jong ukpu kalong ka babakla. Bat u Jisu ula kentat yaka. Ka jubab ka basai ka ba u Jisu u ayu soitan kalong. Bom tang do ukpu hi bau breu hanrei da kiktian baro bami no na ka sentur ublay. Da ka papensong nong rim na ka kitab ka jong Deuteronomy
kalenong ka ba pra ka dekot ka ba lai ha ka ni ka jing pen shoi ka ba ning kong u Jisu ula job bat u soitan ula syarem ngin ya pet pat menta sa ka jing pen shoi ka ba ar ka ba ngila ban shem na ka ju kalenong ka dekot ka ba san na du ka ba nyo ha ka ni ka sin u soitan ula yalam u Jisu ha ka benta ba hajrong jong ka temple laong ba kani kam shemot bu Jisu udah let shisha ban ke shajrong jong ka temple ngide ban kan mau bu Jisu udan hari klau ha kani ka por kam long ka besuk yu breu bala tangan adin bu la sha jen it sau pu sngi ban let nado ka ri klau ka badan hasep ngi jong ka wa Jordan shadu Jerusalem ban keuru ya ka temple kala ban dei ka jing yo ipau jong u ne kala ban suwan na ke jingmut jing perkhat jong u Jisu ban pen i ya kalat da ka ba ula ban kring kham ha ye ki breu sha ka jinget ha ka ni ka por kawan ka rukom perkhat ka ba kum ka ni ha u Jisu ka ba ong lada melong u khon u blai to penno ya ladi na bala tho un ai hukum ye ki angel jong u shapang jong me bat kin ra ya me ha ki kti jong ki bayo kumno me jen thot yala ka kejat hau mau hagani ka jing pen shoi ru ngi yo i bo soitan u da pen shrai u Jisu ban pen arta ten ye u shapang commission ka ba u don u kwa ye u ban pen i da kadak ba ulong u khon jong u blai haga jo ka por u pen i ro ye ka nong rem baki angel u blai kinom i no ye u haba u don kam ye ki la ya tho yengi ba ki brewa ka por jong u Jisu ki dan ye ka jingpang mensim ka pop ka senshar ye ki ka jingit bit ka jor bat ki dan ha ka jinglingo kumno ban pen kot ya kata ka jingpang mensim ka ba ki dan kum ta la da ki brew ki yo i ye u brew banut ban no na jrong ka dong jong ka temple bat la da yap klempep ki brew kin ye but ye u namar u dei u brew u ba phala wenu nong tho wini kinong tho commentary William Barclay u ong ba ya ka temple ha Jerusalem latei halor ulum Sion u bajrong ba ha ka we ka dong jong ka don ka jakan na ba we na kilingdo uju perta dang step man la ka sngi ban pen benash ki brew ba ka por ban pediang ya ki jingknya kaladei na kata ka jakala ban yo sngulut shi ki jaka baro saudong jong ka them Hebron kani ka jrong kumba saus pa san pho phot chadu tibian kadai kani ka jaka ka ba Jisu yo i ha ka ba kum ka to ka por hangne u saitan u pen sarong yu Jisu ka jingmot u saitan hangne kalong ya seriem kumni kring ye ki brew da ka ba pen pau ya ka bor blai kring ye ki brew da ka ba pen pau ya ka bor blai kadai ka jing ong ka ba sngo dei ba lada ki brew kin yo i ka jingkla ki bakum kita klempep kin bot bat kin ko ngu yo u hanre ka jingkli ka long hato kata ka de ka lenti jong ukpa ban kring ye ki brew da kata ka lenti ka jubab ka long ban penlong ye ki brew ban bot ye u tang da ka jing sngo mensim ka ba shiklep mat kan yalam shaka jing sha job shaka jing job kabor kan mau ki brew kalingkot kabor perkhat ki brew ka kloi ban kala ka jingkala ka bamut ka bakum kata kamla panne kidon kinong yalap ka ba ki brew ki yo i ba kilong ki ba don bor ba kila ban long shisha ki ba don bor namar ublei ula ai bor ula penkup bor kerpang ye ki hanre kila ro ban long tangkum kinong pertu but kinong yalap ki jing yalap jong ki bas ngau dei sudah ki kita ya ka mensim ki brew da ka jing ngau emotion ki brew ki bat rang bat ki bas liang ban yo di ya ki ki bas nyam ki jau ki umat bat ki ra ya ki kti ban pen pau ba ki la kala ka bamot balai ki perkhat ba ki la yo di ya ka ka ba hanre hadin kato kat ni ki sliang shi ki sliang kem shim la yo mat ya ka ka jing ka bu Jisu uterwa ha ka kenthei nong Samaria Yohanes sau shipau hadu khat sau
Kinong yalap kila ban sngau sarong namar ba kila don shibun ki ba kala ka bamut na ki jing yalap ki jongki. Hanre ka jing kala ka bamut jongki ka long tang shi klip mat. Ki jo ki breu ki tangan shi ki tangan bat ki sliang shi ki sliang. Ka jinget ka ba pensong nong rem ha ki dak ki ba pela. Kam day ka jinget ka ba shisha. Kum taru ki jing yalap ki ba pensong nong rem ha ka jing penting ya ka dujok kim ai ya ka jinget ka ba shisha. Ki jing yalap ki ba pensong nong rem ha ka jing penting ya ka dujok kim ai ya ka jinget ka ba shisha. Ka jinget halor ka nong rem jong ka jing sngau ne ki kamba kam day ka jinget. Ngirang arta tin ya ka boru blay. Ka kamba ka ba kraw tam ka ba ublay ula penpau hangi ka day ka jing mi pat ka jong Jisu Kris na ka jing tep. Kata ka day ka dak ka ba shana ka ba Jisu ula job ya ka bor jong ka pop ka ba long ka jing yap. Hagawi ka sin la don unong itu kana ubala ay ka jing itu kana ka ba sngau tanat ba mauro ula sngau hon ba ya kata ka jing itu kana ka ba mau ula itu kana. Kamen sim jong u kalara sejrong. Maria wai ka jing yeseng laong baladon uwei ubreu ubaningkong banwan ai kublei ye u. Bat laong ba namar ba uwan ai kublei ye u la sngau shok ba ya kata ka jing yetu kana jong u. Uta unong yetu kana ula jubab udaong. Pilong uba ar ban ai kublei. Ladon uwei haswa jong pi. Uta unong ai kublei ula lingo sipang. Hanre uta unong yetu kana ula pensyai da ka boong bau soitan ula long ubaningkong ban ai kublei ye u. Kata ga de ka we ni ki buj u soitan ban yalam bakla ye ki breu jong u. Kamtam ye ki breu jong u blei. Ura ye ki sejrong bat ban pensarong ru de ye ki. U Jisu yo i ye kani ka jing shisha bat ula kentat bak. Ya ka. Nang ta shushu ngin yo ibo soitan ula pensho yu Jisu da ka ba pensong nong rem na ka ktien ka jong ublei da ka jing ong. Naba latho. Naba latho. Da ka ba shem na ka ktien ka jong ublei na ka jing ruai sam ka ba khandai puwei ka da khot ka ba khat wei bat ka ba khat ar. U soitan ulong ubastat. U yo ibo Jisu ha ka jing pensho ka baningkong ula job ya u da ka ba pensong nong rem na ka ktien ka jong ublei. Kumta ka jing pensoy ka ba ar ula pensong nong rem lem na ka ktien ka jong ublei ban pensoy ya u Jisu. Bun kinong yalap hagini kisi ki ba menta. Ki pendon kam bakla ya ka ktien ka jong ublei. Haga jing tip bat haga jing bom tip. Hanre haba u Jisu yo ibo u saitan u pendon kam bakla ya ka ktien ka jong ublei ula ong ha u la tho pat. Men om tenjo ya utrai uba ublei jong me. Deuteronomy henreu kat henreu. U Jisu ula penpai kala ula jubab kala ya ke jing pensoy ke jong u saitan ya ka ba ula pensong nong rem na ka ktien ke jong ublei da ka ktien ke jong ublei. Bat hang ni ro ngiyo i ngin lap at ngin syam ba u saitan ula syarem bat u Jisu ula job ya ke jing pensoy ka ba ar. Ngin ya pet mentas ka jing pensoy ka balai. Ka jing pensoy ka balai. U saitan ula sngau rem ya hagani ka sin namar ba ula syak rem arsin. Hagani ka kenti ula yalam ya u Jisu sya ulum u bajrong e. Kaniro kadai tang kerukom keren baki breukin sngau tho. Om dan lum hari Palestine na ubala ban yo i ya kiri ke perthai baro. Kadai tangga jing mut dorol ni ka jing ito pau ba u saitan ula rong ha ki jing perkhat jong u Jisu ban pasiau ha u da ka ba ong. Kita ki e baro ngan sa ai ha me lada mendem ban mane yanga. Shwaya kani u Jisu ula dep yo i ba ki breu kila syak sensar ha u saitan. Kadai ka jing shisha ka ba om don kam ban depen shisha. Ha persyak jong kani ka jing shisha u Jisu ula ong. U saitan ula ong. Dem yanga ngan ai hame
yakini baro. Kumno bandam hu syaitan. U Jisu utip biang-biang bau syaitan udai unang yelek persyak jong ublay. U syaitan ro utip biang-biang bau ublay sengu tenat ya u. U Jisu utip bau syaitan udai unang syukor. Ula syukor ya ka embar yu Adam ban penikwa ya udeng sok adong. Kajing perkat jongki kelalong ban yo ya udeng sok adong bat lek se ban yo ro ya kiwei pat kiso kibadon haka keper eden. Hanrei kimpoi perkat bakin duklut ya baro ki jaj so bat ya baro kawei keper. Haka jing ya be jongki ya wei udeng sok adong kiladu ya baro kawei keper eden. Haka jing ya be jongi ru kumju ban yo ya kepertei kan mau yo bangi ngindu yo uplay iwei ipop ibarit tam ibangi ngile ila ban penduk no ia kejing ya day baro kebangi don ban uplay usaitan haga ni kejing pensoi ukwa bu Jisu on kring iki breu dakalenti jong u dakaba ailat iki breu ban syakri yo ublay bat ban syakri yo usaitan haga ju kapor syamla keren persyak ya kejing ikai na keketin ke jong ublay hanrei ukwa yo Jisu ban ya trei lang lem bat u ukwa ya kalenti jong kejing ya sngau tho jingmut hapdeng u Jisu bat usaitan kebangi ong compromise kabalang kakendo ye kijing akini kisngi ki bementa hakaba kristan te kristan hanre ki jingle bat jing im kim ya dei setia bat ka jinglong jing im kristan ke basisha ngilong kristan tang hayeng mani ngilong kristan tang hakasngi ublay ngilong kristan tang hakisngi kerpang palat nang ta ngidon haga hima jong usaitan ngilong ki jong ublay haga jo kapor ngilong ru ki jong usaitan haga jo kapor haba u Jisu usngau tho baki jing perkat ki wan ha u na usaitan kim ya dei bat kamon ka jong ublay ula ong ha u khilet no me usaitan nabalat ho men mane yu trai u blay jong me tang ya uhi men syakri dah ka pensong nong rem dah ka kitab Deuteronomy kala nong kaban nreu ka dekat ka bakat lai bat ngiyo i sa sen pat haga ni kijing pensoi ka balai ru u Jisu ula job ya kijing pensoi kijong usaitan yakine barok lai teli kijing pensoi kijong usaitan u Jisu ula job nang ta shu hadin kejing pensoi ke balai usaitan laya thu yangi ba ula no yu Jisu marwei hanrei nyimdei pat ban perkhat ba usaitan ula rembat ula petsa wan shu ban pensoi yu Jisu ulawan pai biang hakador jong u Petros u senran uba u Jisu u shania ulawan biang ban pensoi hakador jong u Judas ubala di yu Jisu ulawan hakapor bu udon hakaper get samene haswa ban keu hakading pna ulawan ban pensoi hakapor bu udon halor kading pna uwe ne kishipai ulaong lada melong usim ki jiu topen im yelade klempap kiladon kiwe ru kipor kiba usaitan uwan ban jengok ye Jisu ban pensoi haga gospel ko jong Lukas la tho ula khlat no na u shipor ula khlat no na u shipor Lukas saw khatlai usaitan umla ban sngohon haka jing sha job kadba u Jisu dang don haka perthei ka jing kwa jong usaitan kalong ban pensoi u Jisu bat ban penpulom ya ka jing thumu jong ublay u Lukas u tho kumni haka lenong ka ba ar pu ar ka dekhot ka ba ar pu pra pilong kita kibayai sa lembat nga haki jing tenju jonga kani ka dekhot klempap kapan ibu usaitan uju pensoi barabori u Jisu haki wei pat kipor hanrei ha baro ki jingja u Jisu ula job i ki jing pensoi baro shemla sha job ha ki jing pensoi kum taru ki jing pensoi ki juan
haka jing im ka jongi kum ki Kristan. Haba ublay ubo yang ia kani ka sla jongo pertai ubo ringkat haki jing tenju ki babunjat. Ka jing tenju ka jong ublay ka long ban pen perang ya ka jingit ka jongi na ki bere ki bajanai sha ki bakham janai. Hanrei hapdeng kata ka jing sha tenju ngi haban mat iki jing iki jing yele iki jing pang jing sitom bat hak bakum kita ki por ki jing pensoi na usoi tan ki wan ban pen klem ban pen kelon no ya ka jing im ka jongi ki jing pensoi ki wan bat kin yai wan ki jing tenju jong ublei yangi kum ki breu kum ki khon ki jong u kin yai wan bat kin yai ton kum taru ba ublei u tenju ki jing pensoi kin wan hangi kum ki breu kham tam lingba bon jat bon rukom ki jing pensoi kin wan hau jisu ki wan da laiteli ki rukom jing pensoi hanrei hangi ki breu hangi ki Kristan kin wan da bon jat bon rukom ban pensoi ka jing im ka jongi bat kham tam lingba kasap ka ba ublei ula ai kerpang haka jing im ka jongi kum ki Kristan kila banwan ha kinong ruai kila banwan ha unong yathu khana kila banwan ha ki kenhon ruai kuayar kila banwan ha kinong yalam balam ha kinong le kamba ha kinong duai bat kum ta terter om don put iki jing pensoi bakin wan om don bakrau om don beret om don bedok om don bereus pa kiwan habaro bat kibreu kide ban husiar yela de shimet hau jisu ki jing pensoi kiwan halai teli kidur hangi kila banwan ki bon teli kidur hanrei kumau jisu la job yaki ai ba mangiru daga bor ga jong ublei lingba ka kten ka jong ublei bat na ka jing duai ngide ban job yaki baro om ban long kinong sha job ha ki jing pensoi bat ublei ro ukular yangi banda habangi la sha tenju ngi la sha pensoi bat nda habangi la job ye kita ki jing tenju ngi la job ye kita ki jing pensoi ngin yo ye ka jing em ka ba kham janai ka ba mot na ka jing em ka ba janai nda habala tenju ye ngi bat nda habangi la job ye kita ki jing pensoi ngin long ki breu ki ba kham janai bak ngin long ro ki breu ki ba bet ban trei na ka banta ka kam ka jong ublei u jisu udan ya ka sap ka ba kerpang ka ba ublei ula ai kerpang ha u bat hangiro kum ki khon ki jong ublei ula ai kerpang hangi ya kisap ki ba pher ka jing im ka jongi bat ling ba kata ka kisap ki ba ublei ula ai hangi kan ma bu soitan uju pen shoy yangi ling ba jong ki bat haba u soitan u pen shoy yangi kan ma ka wei ka bangi de ban le ka long kumau jisu la job yakini ki jing pen shoy ngiru ngi de ban job om ban long kinong sha job tu blen kur khu ya kanika bible study ka jongi ling ba kanika kten ka jong ublei kanika por ka bamanta shaphang ka jing sha pensoi ka jong u jisu Christ tu blen kur khu na ka ka buram ka jong u amen tungin ya pandam ublei ki jing tuai ngai ngo ya me ublei bur ku pa jongi ba peneng sashi sen pat e ka jing don ringkat ka jong me na du ka basdang jong kanika por hadu kanika por ba ka klimat ka bamanta ngi aingu ya me ka jing don ringkat ka jong me ka jing yalam ka jong me bat ngi rangit scam kin ko konrat bakini ki ai barok kena long ka jing kur khu na ka banta ka jing im ka jongi ki bas ngap bat ki basa skoria ka bat kan long kham tam ka buram na ka banta ka kerteng ka jong me na ngai long lem ringkat bat ngi ki sngi ba ki por barok jong ka jing im ka jongi hame ngi it bat ngi shania ya ka jing im ka jongi baro sngo ka jing duai jong shakri barit jong me ma bi ki pop ki bon ha ka kerteng ka jong jisu ngi duai amen